Kani kiti ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Ka bentak ba jong ka Lok Sabha election kalong menta kasni ha ki kendai pusan teli ki constituency ki bedan hakeleng ki khatwi teli ki jela khari. Hukum ka election commission jong ka India ban penlong ye ka jingi thap vote biang ha ki khat kendai teli ki jaka thap vote ha Arunachal Pradesh da ka ba ka rai pulam no ya ka jing thap vote ka bala dep ha ka khatwei terik menta ubnai ban ri phongot ki bri ki la do e la ka jing in na ka jing ja ki eryong bat jing ther la ba ha ka lengkari ki khubor ki bapnya ka benta ka ba ar jong ka election Lok Sabha ka long menta ka sngi ha pedeng ka jing pen khre ka bala biang pura Kendai pusan teli ki constituency haki khatwei teli ki jela ka ribat ka wei ka union territory kini sim minta ha ka election Lok Sabha ka bamunta ka sngi. Haswa ka ni la dep penbet ba kendai punya teli ki constituency kin thap vote ha ka ni ka bamunta ka ba ar jong Lok Sabha election. Henry lahaban pensangi eno ya ka Velor constituency jong ka Tamil Nadu hadian balami ki jing keno ba kala don ka jing pentri kam ka bajur bha da ka bor pisa. Kat bah Tripura East constituency pan ya ke election Lok Sabha la ra no shaka benta ka balai ha Assam palat ripu pralak mut ki nong thap vote kin ai ka rai ban jiet na pedeng ki san phomut ki kertong ban long ki nong mi khmat shaka Lok Sabha benta ka sngi limba ka benta ka ba ar jong Lok Sabha election ka jiet thap vote kan long na ka benta san tli ki shuki MP kata ka Nagaon Mangaldoy Silchar, Karimganj, but autonomous district. Kinong ka vote kila sakhi ka jingelap election ka bajur baha da ka jing simenta ki klur ki bapawnam ki balay lap election na ka Congress, BJP, AIUDF, UPPL, but left party. Umukay sahu belong CEO uloong bala penbiang ye ka jing penkre na ka benta ka jing ya be yaranti jong ka jing thap vote ha ka ni ka benta ka ba ar. Habai keren baka All India Radio usahu lo ongru bala penkre igisin jam ki bakerpang nak benta ki riu temen bat ru nak benta ki brig bedan jing bina ha ki dikot men ha ka sin thap vote u join CEO u Vishnu Datta Sarma u lapen scam ba ki kor EVM ki long ki pesengan pura bat u la kentat halor ki jing keno bala ban penthut ye ki jing tri kam hok ki jongki ule thu ru ba Khat arlak mut kinong thap vote kile simenta ha ka jing persang pentri kam ye ki kor VVPAT ha ka jela ha swa ka election ka election commission jong ka India kala hukuman penlong ye ka jing thap vote biang ha khat khandai tli ki jaka thap vote ha Arunachal Pradesh ha bai kren bikinong thok nong an ong biang ka tu ha bai kren bikinong pathai khubor additional chief Electoral Officer jong jela ukan ki darang uye thu ba ka ECI kala khen pulam no ya ka jing thap vote ka bala dep ba ka khatwei terik ha kini ki jaka thap vote bat kala hukum man penong biang ya ka jing thap vote thamai sashisien ha ka arpo terik menta ubnai ki polling station ki ban hap penong biang ya ka jing thap vote ki dan Nritli ha Arunachal East Parliamentary Constituency bat khatlai tli ha Arunachal West Parliamentary Constituency ki jing thap vote ki bala dam ha ka khatwei terek menta ubnai ki long na ka benta artli ki election ha ka jok por kata banjit economic khmat Lok Sabha bat shaka darbar thawan ka jila Arunachal Pradesh ka jing thap vote biang kan long ha ki khat khandai tli ki polling station jong ka Outer Manipur Parliamentary Constituency ki bala dep thap vote aka khatwei terek menta ubnai kani ka jing hap thap vote biang kalong hadin ka jing ujor ba kila dan ka jing le athok ha ka jing thap vote aka te sngi bat ru halor ka jing bam shimla jong kinong penya ya ka jing thap vote ban poi shi ki polling station ha ka por ko ba biang ki polling station ki ban hap thap vote biang menta ka sngi ki long South Li ha Ukhrul district ka wei ha Chandel district Khatwei tli ha Senapati district bat lai tli ha Churachandpur district kani ka khubor ka wan chapina ka All India Radio Shillong nri pumut kibri kila yap na ka daw ka jing ther la ba rangkat ba ka eryong ernged habun ki benta jong kari ki khubor sarkar ki yatho ba shipomut kibri kila yap ha Gujarat arpu arngot ha Madhya Pradesh arpusan ngut ha Rajasthan bat lai ngut ha Maharashtra
ka meteorological department ka belong ka tenat sarkar ka ba ajing tip halor ki jinglong jingman hak sun bineng bat ki bor mariang kala pentip lepa ba ka jingki eryong bat ulap ba kinang jasu hakini ki kindiat singi ki banwan nakadaw ka jing thot ka mariang haka pangsep ni Menteri Rambak Du Narendra Modi ula penbena ban ai snulem mar arlak tengka segi bahieng hasem bajantam jong ki bela khalat no naga jingja ki eryong ki bah Gujarat Madhya Pradesh Rajasthan Manipur bat ki bah ki bedi ki benta jong gari bat la yu jing menjeru ban ai mar sanpho jar tengka segi tu ki bela mensaw hakini ki jingja Presiden ke Kongres Rahul Gandhi ru ula penpawe ke jing sosi halo ke jing du no ke jing embryo ha ke jing ki eryong Hamig halia ulap ba rengkat ke lili bat ke leer ke bajur kila banja mentaka sengi ke khat prateri uyayong arjar khat kendai kumta ke Disaster Management Agency jong ke East Khasi Hills District kala ajing mut ikipat ba bakin kham shim kya khanang ban kyar na ki jing mensa ba ki jing julor da ke babu bahai ki tiar kitar ki bala ban syarong ha ke leer Ki Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills but West Khasi Hills District jong ke Meghalaya kilapen bena ya ke khat khandai teri uyayong arjar khat khandai kum ke sngi khang de kyat habarok we ke district nakadaw bakari ke sngi rakhi ka Good Friday ne ke si thodim bakhoi Hagni sngi baro ki dukan kyat kin khang lun ki bakun thop ru ya ki bonded warehouse ki hotel ki club bat ki be Ka Deputy Commissioner jong Karibhoi District rengkat ke Nongpo Town Committee kila ai hukum ni kipat ba ki besong basa ha ka sor Nongpo ba ki di ben but perking ye ki kendon ki bela bu ha ka bede ba ka jing bread iki nyut bet ki jaklia kum bela produk ha ka kendon ka basaw jong ka solid waste management rule arajar khan rio ha ka ba ki ba penken ya ka te ka kendon kin ngat aka jing bin sitam da ka jing sha dan kuna san hajar tengka seneng bat kin long kinong sha mudoi ha ki mokot duma jong ka NGT ya ka Mahavir Jayanti ka belong ka lungkhu sikha jong Lord Mahavira la rakhi ha keleng kari nen ka sngi Kani ka sngi ka long ka wei ni ki sngi ba khut tam na ka banta ki pa ringet jong ka niam Jane. President kari Ramnath Kovind but Vice President M Venkaya Naidu kila ai khublei ye ki pat ba ha ka bede ba kani jing rakhi. Ha ka khubor na President uloong ba ka khubor jong ka jingsuk bat ka jing bam dan jing snam na Lord Mahavira kala pendrius pa ya ka lariti pateng la pateng. Kipa ringet Jane ki besong basa hasilong kila rakhi ya kalungkhu sikha jong Lord Mahavir nim kasngi da ka jiyat pat ba ha ka porman step ha ka ba ki pat ba na du ki beret ha du ki bera yaw karta kile shimminta ha ka ni jiyat pat ba kabala sedang na Asom Christi Kendra dan kiti lembah ka Don Bosco la imkra Fire Brigade bat wan penkut biang ha Asom Christi Kendra Mentaka sengi kari kesengi bakhat du nak bentaka jing tap kerteng ye ki kertong ki bania airing ha ka bentaka basan jong ka election Lok Sabha ka banlong ha kan riu teri ujemang Sanpo itli ki constituency ha ki nyutli ki jilla jong ka ri India kin tap vote ha ka bentaka basan jong ka Lok Sabha election ya ka jing kimi bania ki duler tap kerteng on penlong ha ka sisa jan ki banwan bat kala bu por kat hado kala sngiblei ban weng kerteng na kalempung yakun habihar kat khandai ngut ki kertong kila dep thap kerteng nin kesngi ki menteri ke sarkar pedeng ki bekenthop ya Rajiv Pratap Rudi ula thap kerteng bani aireng na Saran constituency bat Radha Mohan Singh ula thap kerteng ban aireng na East Champaran na kabenta ka Lok Sabha election ka banlong ha kabenta ka ban riu Haswa ban penkut ya ke kubor ki mat bakong san sa sisimpan. Kabenta ka ba jong ka Lok Sabha election kalong menta ka sngi ha ki kendai pusan kli ki constituency ki badan ha keleng ki khatwi tli ki jilah kari. Hukum ka election commission kari India ban penlong ya ke jing tap vote biang ha ki khat kendai tli ki jaka tap vote ha Arunachal Pradesh da ka ba kala rai pulam no ya ke jing tap vote ka bala dep ha ka khatwi trik menta ubanai. Bat nriu pomut kibri kila do la jing im na ka jing ja ke eryong bat jing thela ba ha keleng kari
Kap tu gani ka khubor kelakut ke Belawan Shapina ka All India Radio Shillong.